kiri ki bom donkam ya ki nuclear bomb ban shynshar ya ka Pyrthei lane ban kelalong kum kita kiri ki ba khlain bor abdang sobha phi ki parlok ke bajsngau tanat ban page ya ka video ha kane ka channel hakane ka video menta ka sngi inya page ya kiri ki bom donkam ya kita ki nuclear bomb lane kita ki thma ban kelalong kita kiri ki ba khlain bor lane kita kiri ki ban shynshar ya ka Pyrthei hynrei ki don ya kita ki lynti lane kita ki khandau ki ba Blei ula ai haki baki Pyniaid ya ka yau ya di ya thiet jong ka Pyrthei baro ka wei de paralog ngana ban slam shu ya ka por jong phi tungina page no ya kita kiri ki ba don ya ki lynti ki ba Pyniaid ya ka yau ya di ya thiet jong ka Pyrthei kabini kong kadai kari Egypt kabadon ya ka skills canal pat kane ka canal lane ka takalenti la shnahi da ubreu pat la pli paj ba ya kane ka lenti dai haus nem she jar praspa rup khandai bat hadin bala pli kane ka lenti ka yau ya dia thiet jong ka Pyrthei kala khamstat bat kala khamsuk bat kala khamtat shibon bane ka ba men shwa bat kane ka lenti ka penya so ya ka duriau Mediterranean Sea bat ya ka duriau the Red Sea bat kane ka lenti kala yarap shibon ya ki jar kitiar na dau ba Europe bat na dau ba Asia namar kim don kamshu ban ya lengba ka Afrika bat la ong ruba men shwa haba ompat don kane ka lenti ki jahat ki ha ban ya lengba ka Afrika bat ka kata bahaya ka por bat kum juro ya ka pisa hynrei hadin bala shnai kane ka lenti kala khamsuk kala khamstat bat ka jinglut kala kham duna bat la ong ruba hakine kisngi ki ba menta kumba khat ar percent ai ka yau ya dia thiet ka ya lengba kane ka lenti bat ki jahat ki bakit kume ki umpnyang ki gas bat ki jingbam bat ki no ki tiar ya dia thiet jong ka Pyrthei ki ha Pyniaid lengba kane ka lenti bat bangin snothu maha ya kane ka lenti kumno ka kata ya ka yau ya dia thiet jong ka Pyrthei ngin pej ya ka wei ka jingja ka balaja house name arajar arpwei Hane usnam arjar arpwei ka wei ka jahat ka bakateng ka evergreen kala sakut hakane ka lenti parwarla kane ka jahat ka sakut takumba drusngi ai hynrei kala kata ya ka yau ya di ya thiet jong ka Pyrthei barok ka wei barla ong ruba kumba $1 billion ai kala kata hakine kin drusngi haba kane ka lenti kala sakut tingila abat ong ba kane ka lenti ka pensuk ya ka yau ya di ya thiet jong kiri na dau ba Europe pat kiri na dau ba Asia pat namar ba kane ka lenti ka control kumba khat ar percent ai ka yau ya di ya thiet jong kiri na dau ba Europe pat kiri na dau ba Asia kumta ngila abat ong ba ka Egypt kalong kum ka wei kari ka ba khlain bor namar lada ka Egypt kan khang ya kane ka lenti ka yok ka kot jong kiri na dau ba Europe bat kiri na dau ba Asia kin hiar bej mardor bat kari ka baar kadai kari Iran da ka ba ka don ya ka lenti the Strait of Hormuz bat kane ka lenti ka jingyar jong ka kalong tang lai phlai kilometer hynrei ka supply kumba ar 4% ai ka umpnyang jong ka Pyrthei bat kumba ar penyo billion letar ai ka umpnyang manla ka sngi bat ka Iran kam don kam ya kita ki nuclear bomb lane ban hiar thma ya kano kari hynrei lada ka Iran kan khang tang ya kane ka lenti kan kata ya ka yok ka kot jong ka Pyrthei baro ka wei nomor kum balong menta ka Iran ka khang tang ya ka Strait of Hormuz hynrei kala kata ya ka Pyrthei baro ka wei dakaba ka jingkiu dor jong ka umpnyang kala kata ya ki Khana pat kumta kala kata ru ya ka yok ka kot jong ka Pyrthei baro ka wei bat kari ka balai kadai kari Malaysia ka badon ya kalenti the Strait of Malacca bat kane ka lenti ka don hapdang kari Malaysia Indonesia bat Singapore bat kane ka lenti ka control ya ka yau ya dia thiet jong kiri na dau ba Europe dau ba Asia dau ba Afrika bat kum juro ya ka Amerika barla ong ba bun teli ki jahat ki bakit ya ki umpnyang ki tiar kitar ki marba mardi ki haban ya leng ba kane ka lenti manla ka sngi pat kumta lada kane ka lenti kan khang kan kata ya ka yok ka kot jong kiri na dau ba Europe dau ba Asia na Amerika pat kum juro na Afrika kumta ngilaban ong ba kari Malaysia kalong kum ka wei kari ka bom ton kam ya ki nuclear bomb pan kata ya ka yok ka kot jong ka Pyrthei hynrei ka ton kam tang ban khang ya kane ka lenti pat kumta kala kata ya ka yok ka kot jong ka Pyrthei baro ka wei pat ka wei pat kari kata kadai kari Panama ka badon ya ka Panama Canal bat kane ka lenti ka penyasno ya ka Atlantic bat ya ka Pacific Ocean pat klem kane ka lenti ki jahat ki bayaj na East bat West America ki haban yaj na South America pat ki haban yaj shu kumba 1000 kilometer ai kumta kane kan kata ya ka por pat kum juru ya ka pisa barlada kane ka Panama Canal kan khang kan kata ya ka yau ya dia thiet jong kiri na dau ba Asia bat ka United States
Bat kari ka bakhadu kadai kari Turki kabadona ka Bosphorus Strait bat kane ka lynti ka Pyniaid ya kadurio de Black Sea bat ya kadurio Mediterranean Sea. Bat kane ka lynti kadai kata ka lynti ka baka Rusia bat ka Ukraine ka Pyniaid ya kitiar jongka kum ki umpnyang bat ki marba mardi. Palada kane ka lynti kan khang kan kata ya ka yok kot kham tam ya kari Rusia bat ka Ukraine hynrei kan kata ro kumju ya ki we kiri ki ba Pyniaid ya ka ya dia thit jongki nakari Ukraine bat Rusia kumta ka Turki ka long kum ka we kari ka ba control ya ka ya dia thit jong ka Pyrthei kumta kari Turki kam shim la donkam ya kita ki nuclear bomb bakan control ya ka Pyrthei. Te parlok lada piakran ya kiri ki ba khlain bor phimdei ban yakran tangi kiri ki ba don nuclear lane missile lane kiri ki ba don shibun ki sipai rei pidei ban yakran ru ya kiri ki ba don ya ki lynti ki ba Pyniaid ya ka ya dia thit jong ka Pyrthei baro ka wei namar hateng ka borjing khlain kam shem la dei tang kata ka borjing la ka ban pen pra lane hia thma ya kano kari hynrei ka dei ka borjing la ban control lane Pyniaid pat pen sange ya ka ya dia thit jong ka Pyrthei baro ka wei tekine kiri ki bang pen I haneng kilong kita kiri ki bom donkam ya kita ki nuclear bomb lane kita ki missile lane kita ki army ki ba khlain hynrei ki don tangi kine ki lynti ki ba Blei ula ai haki ki la ban Pyniaid ya ka ya dia thit jong ka Pyrthei baro ka wei te paralog mynta ka sngi tang kine ki video telada pishamba kane ka video ka ai jinghikai phi katto katne sngobha subscribe lange kane ka channel kum kadak ban ai jing karshan ban support kane ka channel Blei shibon.